kum shibenta ban ai mensiam ya ka kong lakan teus imli ka badai ka longkami ka bala pendap ya ka jingpule ha ka Bachelor of Arts lani ka BA bala penia daga North Eastern Hills University hakarta ka basan paulais nam na Balawan College umsning bat ka badai ru ka nonghikai jong ka school Persara Upper Primary School menta ka sngi ka arpo wai tarik nailor Nakaliang ka Khasi Students Union North Khasi Hills District lingba ka Education Cell kila lech ka yingsa jong ka neka longkami ha umsning lum umpi banai khusnam bat ban penkop burom ya ka jingtre shitom jong ka bakalala ban pendap ya ka jingpule watla ha karta ka balahe ha ka neka sngi lai dan ban sakilang do samla ban job maring Chairman Education Cell North Khasi Hills District Usamla James Hitler Maupniang General Secretary ka KSU North Khasi Hills District Usamla Toning Lapang Secretary Education Cell KSU North Khasi Hills District Usamla Jester Nongbat Publicity Secretary Umsning Circle Lambat kidkhot na umsning lum umpi Nakaliang ka KSU kala ai khuble ya ka jingtre shitom jong ka kong lakan tiu bakalala ban pendap shadu uneu thong kila ai ru ka jingkit bok kit riang bat kila ai mansiem bakandang yai tre shitom shu shu khnang bakan poi shaki kerdan ki bakham shalor te dah bang ala pas ya ka kelas 12 hang te pa Balawan College te ngala kwa ma ban le saya ka bi iro dan ita jing trang na mesin jonga mga kwa ban pendap saya ka bi ke kum ta ngala let sa ka bi ngala let puli ke hapeng ka jing puli ha ka bi ngasut tenat ma kham tam ba de ka kin khasi la jong ngasut tenat ngala hirup ngala ban omang ngala nama ngala dak ngala pas to ma menta ngala long kam den jing ke kalong betang ka jing kentu jong ai ki khna samla mo ba ngasih ngobun ki ang baka khasi ka mangi ki khasi ni ka khasi te ngala ma dila dia kam de ka ba ma ka de ka jing minat ta ka de ka subject ayu ru ka de ka jing minat jong khana lada ki babun ki pat ki fil we an kamut ayu kata ma kamut ka de ki jaitu ki minat na kata kada ki fil ndai lada minat ke ka ba ru kan jam haba minat halar kata namar ba yala dia ngadi khasi no ngadi khasi pakang sutenat ni ka khasi ngasutenat bang puli ka tin khasi la jom hi ni kwa hi manang penya bun mentangi like keren ru like keren khle ma khasi English like keren khle ko ya ki se ya om ki khna samla khalish halar kata te ngala ya ladi ngadon ka jingkwa mo ban pendap ya ka miru tambalong ta kenya la sum jinjan ma kaliang ka pisa pilain nanta kapor ngakwa nakabanta ki khna ki bang hikai ngakwa ban niadon bat ki te kata ka jingpulir ngakwa tambalong kumta kenya dadai badan sibuk madan dai badan haka namar kadi ka subjek khasi ka kham jinja ban yo mo ban le daki ni distance education ru ka jinja ma ka de subject khasi hable chanibu katungi haban perut por satai te ngan sadu pat ma ya ka school pat ka bang hikai ngan sadu kan ngan hapha officiate ki khna ne kumta kan te nata kada ngapa de ngakwa ban don no shwa ba ki khna ke ngan sapet pat hadin lada ka papanya juble ka play kalat ka denti te ngakwa hiban pendek ka biru kajing ni ka don dai ma tang balong hunta kai na dai persnga ta kajing empoi ru shanu ma ana persnga ta kajing empoi ru shanu ka wei ka baning kom te kan dai ka pisama ni hapse man ka semesta hapse ma nri wajar kom ta kai ni hapse ma hakapor ka se pisa te dasmo bener ke nan se tamba ba kwa pat ban thrang ban pendek ya kajing kulit ngimban se ma se pisa atar ulong kom ta dan kamduna ndai kum nale yang ite kala ngit melabun dah ngimla thama pa ko jing sungu bat ka jing sungu burom hadu skadai namar lengba uta uso uba ikong iyo lengba ke examine per bai la pas lu pendap ya ka Bachelor in Arts hakasi mo te kalong kamdei ka kasin marikong na kaliang KSU bangin le kini ki kamtam ban ya kentiu ya ka pule puthi bat kane kasin baar na makla
habang yale kisnam ki badap ikong haga por pendap ya kelas 12 ke matrik bat kumju mentah ila pendap ya ke BA hak khasi te kane galong kanuksa po baha ya ki hep ki baret ya kun samla jong kadong kathan ke jungi jong district hi borok kuai magalong kanuksa mar ba ki khna bat ki samla pule hapo ka jala ke jungi mentah por ki shui tang kata ke jingdulat ke jingkurlat bat kim skam ke jingmut jing perkhat ki khamtam aku pule puthi bat ki shu ngai ba ki shu skomu ke jingkran nalandet nasharum nasaneng ba kadai kata ke jingbom yo kam yo jam kata ke jingkurlat ke ki ba shu ai daw namar bomla ahi hasam hare ke gunuksa ba ikong ipin I kalong kanuksa ba baha habadon ke jingthrang ke mansim kan mau ke jingkurlat ke jingdulat bat ke jing penduk mansim kamde ban kalong ke jing khanglat andre kalong pat nuksa ba pen I ha pidon ke jingthrang ya kanong no khamtam yal de simet namta ban kentiu ya ke pule putil lewat bun kiliang ro hare pidon ke jingthrang hi kan mau kata ke jingthrang ke de ke jingjob ke jungpi ngis thu shai ro ba ha ke jing JLT jungkum ki bro ni bun ki jing habang I ya ikong ngisui ba ila yo kene ila pas ba lane ila pendep ya ta keran BA hado ka kerta basan pulai rengis tu jing jung I idon la ke jing ha ke jing inti ha ke jing jing long breu hi ni shei ya ke ka ba lami uso henry kim perkhat ba kim kermau pat ke ke jing inti ke jing jong ke jing jung ki breu bat lamba sibun ki jing ke ba phiman henry pi lala ban kenjo sha kane ka thong ban pendap hak sai jing pule jing ki Nagalang di ka Khasi Student Union, North Khasi District, lamba jong ka division sel, pat jong ka seni brokoi. Niwan hang ni ban ai kublai kerpang ipi, bat ban ketbok keryang, ba pinangla susu, ban peteng haki jung pule wada karta ka jung pi, ka ba lese kamnya, naga jat benre ujungi ki besim ya kum munir senjam, ni kum ne mau jam ban ya chukman. Pi lalong iwei na inuksa iba bhatam ya kejat benre ujungi ni smutu bha ba ka pule puthi kade berengkam bha hapo kejat benre ujungi ni wi ke jimpap sistem por jong ki samla pule lengba ke pule juki ha yata ki ba khamre henre lengba jong phi pat ni ba chulung wei nuksa iba ai mensium ya ki samla pule ujungi compare hakarta compare ha ki jing stom ni ki jing ki ba pihak ban man phila ban pendap ya ne ka banta phila yo ya ne kardam lamba jing tre stom ju phi pe ni nalum kaseng ni wan ni ban ketbok keryang ipi bat ba ni kerman skam lengba jung phi na kanturu ya ki samla pule ki badona po ka bri nyotra bujungi bakin shim ya pi kum ganuksa mo kin shim ya ko lakan tiu simli kum ganuksa ha ga jim jungki bakin shim ban but ya kene ganti banong ba lengba ki bun ki jinge ndei ha bakadon kamon kalap ru kaple ni ba kiwe ki samla pule jong ga jat benri bujungi kin yo I bat kentip ba kong lakan tiu simli hapadeng gajing hab ban psa ya ki khun ki ki ha gajing pendon kam mi jing pendap penbiang ya ki jinun kam ki bobon haying sam hande phila kunjo ya ne ka thong phila po yo mi mamer ba phila pendap ya ka bachelor of arts ti ni kerman skam ba ki samla ki jungi kini wi ya kini ba kin shim ya ka pule puthi kadi ka wei na kimat ke bakong santam bakun ka jat benre bujungi kwa bagi sama khasi bujungi bagi ni abe shakman om bakin syukut tang hi jing pule ba ki kelas le ki kardan ki badam khamret hande bikin nangnya kenang but ya kalti ke jumpi